Ka Jingjia Pluh ding ka isher kai gelaja ka Shnong Puriang mau ringkneng constituency hinen ka janmen ka bla bam do ya ka ye ba ki jingdon jing Jong Ingkhong ribu rom karni. Kat ba ka ni ka ding ka la pendu lut ya ka ye ba ki jingdon baro aka. Henry shim la don pat ka nu ka jing men saw ni ka jingdo no ya ka jing im. UMLA ka than uba heaving stone karpran ula let khmi mar shi sintip ya ka khubor Henry na ka daw ba ka than kamdon ya ka jaka na ka bentah ki kali plip ding kala shimpor ki pulip plip ding ban poi syak te jaka UMLA ula kentu ka sarkar ban pinbiang ki kali plip ding ha ka than na mar ba kum kini ki jingjia ki jia kha ka banang mi isngi first station apa mungkin pat aga going station ngala race super assembly aga ba deputy chief minister ban charge ka home kong malayo chaka ban sai kini emergency first station namon kene hero manta pat kampat long kampat chia kata ka first station but ka basungo long ba kapos chia kini jingjia ni ka tong ka than jungi dan nak ka tong su tei ban jak sarkar department concern ba consent no igni ka kapan Shnong igni ka emergency first position po mangkeng khang ba ka lat tirap kalwan khamstat